Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro kani gede ke bati CTV bat ngipiang sebai pi shiki Khubor kimat. Ningkon syam ya phasha shiki Khubor nakaling kibenta jong ke Jylla. Menterang ba ka Jylla konat kong ka sangma haka khat khandai Tarik jong Lber araja apun riu. Ulalai banyak kendu markhamat ya ulat ke Jylla CH Vijay Shankar ban pentip halor ki jiang kan at ki belajar dangshen hawes Karo Hills. Kabala lam sha ka jingyak jong armut ki brio ka jing sha thang ki dukan bat ki yeng shong yeng sa jong ki brio. Kawai ka trok kit so watermelon kabaran your number GK not R CB Saw Lai San balanya da udata wak mari naga Jylla Maharashtra kabadang wan shanong ba Shillong kala kem ding kinsan bat kala ingkong hapadeng surok ba National Highway haka shnong shang Bangla Pyrthei district. Dekis pangut kirang berkithai yakura na ki district Pyrthei jong Jylla Meghalaya kila boy kruit banya shimentalang ha kalumpung yakura bala tip kum ka Meghalaya state level Moth High championship ka bahnriu kabala pelong da ka Moth High Association of Meghalaya ha indoor stadium Sidon Pyrthei district. Superintendent of Police ka West Karo Hills district ula pentip ding ba ka kerwo Khubor ba ki artli ki jingja ki balaja ha ka khat khandai Tarik Lber arhaza apun riu kim dan jinga dei AA ber kjeng kan at harilum garo ulai thu ba ha ka khat khandai Tarik ki dan artli ki jingja ka we ka baha ha Halidaganj police station ber ka we pat ha Phulbari police station. Chief Executive Member jong JHDC Mathom Borshiwat ulapan pau ya ka jingso benyau halor ka jingdon jugi kattu ka ni ki MDC jong Jante Hills Autonomous District Council ki bamkwa ya ka jing ithu ya ka jait betriu jantia lingba ki comment ki jongki hakiran sa social media Mathom Bor ulo ong ya ki ni kentin haba jubab ya ka jinga thir jingmut kulum lang jong ka mangtengka ni ka general discussion ha ka khat khandai Tarik Lber araja apun ri Usembut menterang ba ka sarkar Jylla ba president song ulo ong ba ka jingkren jong kinong yalam ka seng congress kidai ki jingkren ki basukwa ban wo nia ya ka sarkar bat kamdan nongrem AA ruem bar kidai ru ki jingkren ki ba peni ya ka jingbam dan ya ka jingkit khli Menta ka sngi ka arpho Tarik Lber araja apun riu ka dei ka sngi ka ba ka Khasi Students Union ka jurakhe lani kan ma buram ya ka sngi bala sut la shor bat bala seng ya ka KSU Mendagasngi kadigasngi ka baka KSU kadap sapu prasnem haka jingshakli jongka yaga zait benriu nadu bala seng yaka haka arpho Tarik Lber shia jakhnai spa nyapupra ka KSU kala pendan buram ya kadigasngi da ka ba pelong ya ka jingalang ka balengkot ha umat sa nam jongka ubayeng hakmat ka office jongka Meghalaya Board of School Education hala shumia Habakran haka sngi baka Khasi Students Union karaki ya ka jingdap sapu prasnem jongka Kata nadu balas seng yaka haka arpho Tarik Lber shia jakhnai spa nyapupra General Secretary jongka KSU usamla Donald B Thaba ulapan kan mau ye ki jingya lenti kiba kinong yalam bar ki khot jongka KSU kila ya lingba ha kini ki sapu prasnem ki balalit no ulong ba ha jingya lenti jongka KSU kila don shibun ki bala persang banthe umpja Henry kata ka jingthe umpja ka jongki ka long kumba the petrol penban ya kading ka ba ka KSU kala nang khlan Kawai ka gas agency kabala tip kerteng kum ka one car gas agency kabala ditrai da UPM one car bat ka kong S marbanyang kibaju sam tendong na du umling shadu umsen Pyrthei district kila penpau ya ka jing ka bakra namar ka jingbam la shu jongki ban penbiang ya ki tendong gas shaki pat ba namar ka jingbam yo supply bat kilas ngau shem jing ru ban ajubab ikipat ba kibaju wan ban wat gas man la kasngi ha office trekam ka jongki kabadon habernihan ka jing angnu jongki pat ba nong shoshnong jongka senduli bat kishnong ki ba marjan ki ba hap hapo ka marshal constituency ban yo no ya ka jaka sumal lani ka PHC hapo ka shnong senduli kalong ka bala slambha man menta ka kenti kani ka jing angnu jongki pat ba Kalawan ban urlong hadian bau menteri sarkar ubaderu MLA jongka Mountain Road uba Methodius kar ulapan bena basyen an sateino ya ka PHC hapo kasnong senduli ka bahap hapo ka West Khasi Hills district Menta panya phashi Khubor naklengki benta jongkari Kadba ka jingalab election ka bansalong ha ka khandai Tarik uyayong kala jam shaka benta ka bakongsan ka BJP hapo ka jingalam jong menterang ba adu kari Narendra Modi kala penkre bandrung shamanla ki kendong konstrut jong Jylla Kerala
da ka babu thong ban yo ya ka jingjok ka babun pan ka AIA DMK ka thmu ban pinbet no ya ka jing bati si bat ka BJP kentup ru bat ki wei pat ki parlok ki bai trelang hapok ka National Democratic Alliance hapok kini ki sausngi ki bansawan laong u General Secretary jong ka party u EDAP ke Palaswami hakasngi thok ding na ka banta ka election ka bansalong ha Tamil Nadu u mitrang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma laong hakasngi thok ding ba ka jing penne pensa ya ka riti ka dustur bat ka nyam ka rukom jong Jylla ka de ka jing thmu ba kongsan jong ka sarkar da ka ba penskem ba ka jing kershan ya kum kini ki rukom le ka de ka jingkit khle am ka jingle isne ka kunhun menteri jong ka Uttarakhand Malayalam da u Pushkar Singh Dhami kum u mitrang ba kala penyar shu da ka ba penrung saya sangut ki menteri bathamai ya ka jing penbam sma ya ki sangut ki menteri la pelong ha Lok Bhavan ha ka ba ulat ka Jylla u Gurmeet Singh ula shim ya ka benta ban penbam sma ya ki ka jing kan at halor ka party iftar ha ka wa ganga kala nangjur ha ka sni thodian Namar ba unonyalam jong ka BJP Youth Wing u Rajat Jaiswal ula ujor Shaki Pulit hadian baladon ka jingberngem man penyabiu Umalu Bhati Vikram Barka ubade usumbut mitrang ba ka Telangana ubabat ru yakatnat platengka jong ka Jylla hagasni thoding ula wanra yakamang tengka ka balai point arpusaw laklur na ka bentaw snem araja apun riu araja apun Kaladon ka jing ujor da ka public interest litigation na ying bishar Calcutta High Court. Ka batunjo iya ka jing pinkin riak kam yaki officer bad iki he pulit jok West Bengal. Ka bala patha da ka Election Commission of India. Nado bala pentre kam ya ka Model Code of Conduct hakasni ublay. Ka ying bishar Delhi High Court hakasni thodien kala pensange no ya ka jing bishar halo ka jing kan ad bala mudui da unong ya le kai cricket barim jong ka India u Gautam Gambhir u bala pan jing ada hadin bakala don ka jing penan kam bakla ya ka dojok u haki advertisement Mata panya shi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka United States bat ka Japan kila penbena palat $6 billion ha ka jing baitingka na ka benta ka boarding bat ki jing tai ringkat bat ki la jingada bat ki jing penbiang bathamai ka bapen I ya ka jingada hapreng kini ki atli kiri kani kalawan urlong hadin ka jing kendu jong ka menteri rang badu jong ka Japan ka Senate tai kachi bat ya President Donald Trump ha ka White House Ka menteri rang baru jong ka Japan ka Senate kachi kala penpau ha President jong ka US Donald Trump. Ya ka jeng kendu ha White House ba udai tang ma u unong yalam ubala banwanra ya ka syongsuk syongsan. Kini ki angut kila ekran ru halor ka jeng kan ad bat ka Iran ka jing thit boarding bat ka jingkulmar ka barang yai beteng ha Middle East. Ka Iran kala maham ha ka singi thodiem bakan therbet da ki namding ki ba khamkhlan da ka US bat ka Israel ki dang beteng ban hiarthma biang ye ki jaka penmi boarding ki jongka ka jingsha hiarthma kala wanra ya ka jingsha penjulor ha ki program nuclear jongka Iran hendrai kani kanamla ban pendu jat ya ka jingnang jingstat kitiar bat ki bor karkhana kabala ban ailat ya ka Tehran ban teipat thamai ya ki program nuclear laong u Director General jong ka International Atomic Energy Agency u Rafael Grossi hakasngi pale ka Qatar hakasngi thodiang kala penramjur ya ka jingle don bor jong ka Iran bat kala dawa ban sange no mador ya ka jingele persha da ka bapin scam ba ka jingpenjur ya ka jinga khunthma kan wanra tang ya ka jingbam sup hakathan Ke India kala penpau baya ka Saskular Indus Water Treaty an sapensenge no ashwa shipor tat hadu baka Pakistan ka balong ka thammei jong ki kam le no ha ka Pyrthei kan da penbet shwa ya ki lenti ki jongka u he shipai jong ka Afghanistan u fasi huden firat ula kno baki shipai jong ka Pakistan kila penkhen ya ka jing asange asiat ha shilenter uduran line la ong kila pathai Khubor jong ka nikari ha ka si thoni Tikitok lang Khubor hakimat matasi